Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Office Joint Commissioner of Food Safety kalapan mi ya ka jingpen bana banaki sau pautili ki dok kha ki bala deptes. Lai pautili na ki don ya ka formalin ka babu jing mai ki pat ba ki babam ya ka dok kha. Kumta kat kum ki kendon jong Food Safety and Standard Act hajan riu kani ko office kala khang haduk khat san sngi bambit banwan ra ya ki dok kha na bar Jylla. Ki bapen Kenya kani ka hukum kin sha pen shitom da ka ba shong patok hadu hinyaw snem harenkat ka kuna ka ba shpaulak tingkam. Haka step ka babut hadian balami kani ka hukum ka seng kinong di dok kha kila penpau ya ka jingbam sngau tenat na marba kimtim nang no lalom yak tiki sample na ni na kinugidukan na shimi ki dok kha ban test berki kwa ban pen i ya ka jing shisha kini kinong di dok kha kila rai ban ikundu ya ka deputy commissioner ka East Khasi Hills ka baderu ka commissioner of food safety ka kong RM Kurba banyak keren halor kani ka kam kawa nyam kala janrengat ki jaka rep kila ring terkhong nakadaw ka jing kedu slap palat mentaw snem Henry haka kendai terik Jylliew ulap ba ubajur ulat her haka Kylleng ki benta jong ka Jylla. Bar ki don ruk kat tu kat ni ki benta jong ka nong ba Shillong ki bala shlei Ki don ki benta jong ka penthor ka langkerding ka nong mensong bat ka pulo ki bala shlei haka jing ther jong Islam. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka ri. Haka miet jong ka sngi palei la don bawan Pyrthei bom hak kherdop ying jong ka MLA ka BJP ha Manipur ka SKB. Kate ka MLA ka ka mi khamat ya ka Naoria Pakhang Lakpa constituency. Masin yo jingtem yakani ki pulit kilalet marmar syakate ke jaka kabadan han ning tem cha karong ha Impal West. Amshim ladan menu ba mensau ha kate ke jingja. Lengba ka CCTV lalap bagi dan angut ki brio ki bawan da ka thuk ban bread bomb. Ketenat ka bathau ka bawo ya ka bor maryang kala pentep lepa ba ha ki sapu praganta ki banwan kandan ka jingshit kerang. Ha ki katu ka ni ki benta jong ka Andhra Pradesh. Haka sngi palai ka jingshit jong ka beneng hangtai ka long hadu saupulai point pra degree Celsius. Henry la maham lepa bah ka khatway bat khat artrik Jylliew kala ban khamtam ya ka niru. Ka Patiala House Court kala pan kai phot ki pulit halor ka jingmudoi ba ka ying bishar kala yo ba ki dong ya kun wrestling kala krenben yo clear do ka Wrestling Federation of India u Bridge Bhujan Sharan Singh. Bal akenno bakla pentho bria yaw new hedu ka WFI da ka bakno bawla leken shlenya ki kinthei ki pulit kila aya ka kai phot bakam shim la don AA ka bakum kata bar ka yeng bisharu kala pediang ya ka kai phot jo ki pulit kila kerpat ya ka yeng bishar bakan wengno ya ka ni ka jing ujor Menteri ka sarkar pedeng ubapet ya ka Electronics and Information Technology Rajiv Chandrasekhar ula pentip ba ki khandai snem ki bala letno ka India kala bat kum kata kari ka babun ki baya siu yatada lingba ka internet lani kata ka baki ong ka digital transaction ya kani ula pentip ha ka jingkran jong ushkila Pyrthei Khubor halor ka jingdap khandai snem ka sarkar bala yalam da ka BJP ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei kinong yalam jong ka PTI ki badai kinong bud bahasanda jong Imran Khan menta kila no ya umarwei barkila thau da ka seng san Pyrthei ka bathmai ya ka bala tip kum ka Ishtikam Pakistan Party lani ka IPP unong yalam jong ni ka seng mamenta udai u Jahangir Khan tarin uparlok baya jantam baru Imran Khan kidan shispa ar phongot kinong yalam bah khmat jong ka PTI ki ba kan thup ikinong thau an kida dan benta ban thau ya ni ka seng san Pyrthei ka bathmai kani ka seng kelas dang ban pen kre ya ka election ka banwan ha urisau mentaw snam bungut ki bala yap bat ki bala mensau ha ka jing Pyrthei bom ha jaka maniblai ki muslim nani ka mosque ka badan ha Badakhshan province jong ka Afghanistan na pedeng kini ki bala yap ki dondu kinong yalam jong ka Taliban kani ka jing Pyrthei bom ka de ha ka por ba ki babun ba ki dang pelong jing duwai na ka benta ka mensiam jong Unasar Ahmed Amadi bakan shong jathan u Amadi ude governor jong ka Badakhshan province hendai ula yapno ha ka jing sha Pyrthei bom ka kali jong u ha ka por bonang yat halenti ban cha office Kileno Islamic State kilakam baki dai maki ki balale ya kani kakam Kino Krishan ka Khalistan ha Canada kila lek melas ngau ha kum ka dak ka jingkan mau ya ka jingkemen jongki ya ka jingsha set yap ka Indira Gandhi ha ka por bakadang long kum ka menteri rang badu jongkari India ha kani ka jinglek kemen jongki kila penyang da ka tablu ka badan ya ka dur jongka Indira kani ka jinglek kemen jongki ka dai ha ka Lyngkot sngi khanra leno ki sipai India ni ka Blue Star Operation ha Golden Temple ke India kala penpau ya ka jing ngau bitar halor ka jinglek kemen jongki Khalistan ki badan ha kari Canada
Unong tawaan jong ka Canada uba ka thamay jong kadai na India Chandra Arya la penremjur yakani ka jingle jong ki Khalistan bad ula dawaru baka sarkar Canada kadai banle AA. Menteri Ketenat Korbari ke India US Jaishankar ula kentu baka Canada kamdai ban island baki le kumni lam kumta ka jingadai hapdeng ka Canada bak ke India kan poi shakbasnio. Kiri ki bamarjan kum ka Bangladesh bak ke Nepal kila penpau ya ka jingbam snautanat ya ke India namar baka penyeng hayeng dorbar thamai jongka ya ka map ka bapen I baki jaka jong kiru ki hap hapo India. Ya kini ka map latip kum ka akhan Bharat map. Kum shibenta ka jing persya ya ke India unong tawaan na kalyang persya ha Nepal ulabu ha office jong da ka map la jong ka ba ukam baka de ka Greater Nepal. Usha ula bitar ya ke India namar bah ka akhan Bharat map lapen I baki luma ka shang jong ka Nepal ru kidai ki bahap hapo India. Tikito kilong ki Khubor hakimat kimat mentakas ngi Khublei.